ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Unong sad an ke Shillong Bar Association uba Peter Chalam ubashong basa halat kor ulami syakmat banterwaya lade kumukertong shimet panyakun nik election MP araja apusau Lok Sabha na Shillong seat. Habikran bekilat pathai kubor ba Peter ulayat ho banaduk kapor ba udang de udukhat kasang KSU ha kapor jong ba bul pladon kaminsim ban syakri bat banyakit ya ba ka Shon jaga Jaitbynriew Henry minta kapor kala ya u bu undrung no syaga jili kesan himasima kenang banla banyasa jik jing ka Jaitbynriew. Kerteng junga kade ba Peter Shalam ngashong asa halat Kwah nga tray menta kom advocate jong Shillong Bar Association te nga ladon haki government service for the last 20 years plus menchwa nga tray ki rural kamtam iki time jong soyong consensus te ya menta nga kwa ban rung ya politics nagano ka political party and ring nga one ban rung siya ka politics through as independent candidates ngam kwa ban sim kabu ya kajing dan pagi parti hang ni reng kwa bangan pan pau si ka partai banga dan ya kata ka mensim ban kit ya ka Jaitbynriew lemba ya kani ka ensuing election ka banwan mentajong araja afsa. Let the people know na karpat iki press iki media iki print pat iki electronics bakin pan pau iki khubor iki pai ba nang syok kini ki conference ba kin tip namar ba ka dan ki sensitive borders ka kwa ban kren ba kita ki sensitive borders ki dai kita ki borders ki ba amsha ban sha rong no akal air ki jong ki sha pundi ki jing shu ya tho khana sha surok sengkien hapo ba khamia kali hapo ba block la shu tem su ki jinrwai. I don't want to talk about those borders ngakran tai ki sensitive borders ki ba perkhat ya ka yap ba ya ka im jong ka state jong as a whole, especially nga bawan na ta Shillong parliamentary seats nga wa ban mai ki break ki badan ha kini ki life neutrally ki legislative assembly constituencies so that makini ki sensitive voters lada ki don tang kin dia lo kadai ki borders ki bala shim ya ka jingrai ban chu thap kulmar ya ka bot jong ki nakata ka daw makorpa namba jong ki ba pin kren ban pin pasat cheki ba ki boats what pen no ai lada pilang ya no ki candidates lada pila khat ki no ki political party ki board jong pi what bread ai you late ban yang Naduh step nyo buje ha do bakan dakot ka polling day but penangkam ya ka board jong pi yo no sensitive candidate kuba ubat skren ya ka sensitivity jong ka politics ubat don ya kata ka ki ong ya kata ka political maturity hu Menta bon kim dan kita ke political maturity ki suwan saka lempung jong ka election kim tip what is politics is all about and ka politics ka long ka bakhya kat banwan si politics kam ka kamru ka besuk you no candidate lada umdai ubreu bala pengkre na kata nga wan da ka jingsur banyakon ya ka ne election MP na ka Shillong parliamentary seat nga wan hang ne da ka jingtmu ban penkhlem yo no candidates ngawan hang ne ban highlights tang ya ka position la jong bro candidate ubawan menta jong Shillong parliament they are a giant jong papala jong kong amprins jong Dr. Ricky kidai ki bit ki baki breu ki ibet reng ngawan ngam ban kentha nong no ban kedau kti ya ka jingtrot jong no namar upai ba la dab je ki 3-4 times pai ba o kham start pat nang ni chakmat yano ban jet byang ha joko arusau bat yano on pension no pade kam dei ka bor jama nga suwan nga pensat chu pai ba nga terua yang shau ki pai ba ngamong bangan wan bangan penkelam yau ba pala i kom prin ki long ki respectable politician ki ba ka jela kala sei hakini snam ki bala lai fi ka politics jonga ngang ang ikran kala long snap yang since on college time namar bangi idai ki leader jong ke SU na do ka por jong babul mar sim ye jong ba Michael CM kum president jong ke SU one babul na do ka por babul ngila puli lang apa lo college urei BSc nga de UPA
hak tak kapor tingi pulai lang nang te u represent yang Naduh ketu kapor kelarung kemensip on politics ngirum kemensip ban syakri ya ka Jaitbynriew hak ketu kapor te suki anda kala ya kapor kita to ngilarung no sikikam ngilarung ngilalang ki family man gila hapek ya ki ngisam gila kerno sipor ya politics bat kane kapor bakala poi bat mentang ba kala I kapor ya it's very high time to come to politics baka politics mentang I bakilawan ditang ki riu dan spa rengawan sinesya ke politics kom upriu ubam dei bai naka background ya ke spa kadai ka ngos chan banga dan ka lakajong ka iktir lakajong ka jing soto syai baka politics kam syong ka jing pahu jong ka spa ka ban kersian ngawan baca ka politics tangkom ubata politicians ubangan yakit yaba ya kalengkor kabangayu I ngajaon mat habanga pit ya ka Jaitbynriew lajong ngamla syu bangan and they true politics maybe ngala panle hakini ki khindak stem ki bangan la kat bangan klan dang shan fi ko defense land sang ne kolong ba ka kibun ki jaga ki badan haki pedang jong ka sar jong la kendrup da defense na do ki pon miswa teknik defense land kim ai lat shu ka government bakan set up ya kinu infrastructure ban penhes rok omlong ban china jingking flyover omlong hap ya kren telada kum UMP jongi upar adan lupa 3 tap sampai kren I ya kani mano ban kren hangtai fi kata ka ke jing ba UMP kren ya ka jing ka badan hafsar long hap kani tinna kata daw kum ya kani ke issues ka badai wekan baka defense ministry kala don kam da UMP ubalong so bulan ka voice ka bakhan hang pring jong ki pai nong India hang tai namar lem kum ta ni ke kani ka traffic jam ni namla ban salt ya kani jing lada ka defense lam kam don give little and take little lem kum ta ni namla asyo ban salt ya ka ya ka traffic congestion kepada in and around Shillong city kombangi I mata impoi sino syo si ka ILP kadai ka isu kepala Islam maha babalik ke sarkar India ka kentat ya kini namar even the resolutions of the 60 members house nem uba ladap jongka MDA 1 kila pas the resolutions daka sau reformat kini ba ka Kwah no bangin yo ya ka ILP balai ba ka sarkar India kam pediang ya ka ILP namar bi hangtai ba UMP upadan hangtai umdan lang bat kita ki ong ki light minded party ki badan hangtai kum ki DMK lani kum kinu ki political party ki bari ki ban kersan ya ka boys jong apa parliament so that marway hangtai amla yang so that latanga ngalong ngalaman kren dakaba in consultation with the light minded political party ki badan ki members hangtai bakin support ikini ka ya kan ki issues ko lang sensitive ya ka Jaitbynriew jungi bang ni Kwah bangin yo ya ka jingya da ka bakar pangtro ILP namar ka ILP tingtang ki ong di ka outdated ka bagumlong su banyak kena ka 21st century habang lapit ba kadang dai ka batang don kampalat lada wei ka ILP lada ja na gi Jaitbynriew ki dantang lai pusan lap lada ka ja kan ki Jaitbynriew jungi kum ki red Indians ditang ka ILP ki bala pada kini ki mechanism ki bawan kum ki safety ki ren kini kita ki baka introduce kini lano ki namla ka ILP ka don ka systems ka baya dai ka Jaitbynriew kata ka ki jingeng wat utai yang tai kini ki rulum jingi bayo ka ILP ki am lale lengi nang weng wat namar bateng teng in the names of tourisms kadi ka jing trat jongi namar ba ngi hang ne kadai kata ki ong kadai kata ka transit states kaba baro ki barung bami ki rong nagani ka jala jingi na kilaj social shar kilaj nagalan kilaj musra kadang ka technicality ka problem hangta ya ki bregi bawan chini nang the na mainland India kin sim man apply ki permit jungki fi henry kat bala ladala introduce ke ini kidan ki system ban chu apply online ne ban kumni kumtai before you are coming to our states you can apply online system so that man keep a check ya kani ka influx ka ba kadang ka jingma ya kani in futures namar pelai ka Jaitbynriew jongi mata kadai ka rit pa hi dum ta kadang dan tang life sam lak tam
kata ru balabun ni ibat kini genuine non tribal genuine kita kena. Right now I don't have ban comments on the agenda or not agenda namar kadi kan long pending. Fi kita ki pe yang bagani kedai ka support yang British nyim kwa asu bandang pandra ya kene ke British kadai ke British ke pas adu kisnem kitu kan prasalah nyu pula fi bagin bagi tu wat ki pareng ki nak bandung sini ki tribal areas ka British tu ko por ki perkhat komta te kini ki ang why still will use this ki along outdated law man implement biang ni so that nada ka kadon komta nada ngila banyak keren nada ka wei pat ki nada pada ki wei ki mechanisms banyak dah ka Jaitbynriew ni let's say nada kamdai ka ILP ki dai pada ki wei kita ki permits ki ba central India ka sondai manai jingi dai kerpang ni kataru dah ka jingi khun nang thi